Sa shisien pat ha kane ka por kaba mynta, nga don ha kane ka jaka ban hikai biang ïa phi na ka ktien ka jong U Blei, na ka jingim ka jong u Lot. Kumba ngi la peit naduh kaba sdang, u Lot u la jied ïa u Abraham, u ïoh diang ïa ka jingkyrkhu. Ngi i ha kaba ar kumno ba u Lot u sngew pat ba ka dei ban pynïakhlad noh ïa lade bad u Abraham. Kaba lai ngi i kumno ba u Abraham u ïeit ïa u Lot, wat lada u la don makna sha la kata ka ri nongwei. Bad u wan ban pyllait ïa u na ka kti jong kita ki syiem. Bad u la pynïoh pat ïa kata kaba u Lot u la duh lut baroh. Bad haba ngi peit haduh hangne, ha ka jingshisha ngi la dei ban sngewthuh ïa kane kawei, ba u Lot u hap ban sngewthuh ba khlem u Abraham um lah ban leh ei. U la dei ban sngewthuh ruh hangne ïa kaba u la dei ban ong, to pasan ngan sah noh bad phi. Ka la dei ïa nga ban sngewthuh ba khlem ma phi pleng katta nga la ïap. Kaei baroh kaba nga don nga la duh noh. Hynrei namar jong phi nga la ïoh pat ïa kine kiei kiei baroh. U la dei ban sngewnguh ha ka jingshisha. Hynrei ka kut noh kumta hi. Haba u Abraham u la leh bha, ka shu kut noh la ka kut kumta ïa ka jingim ka jong u Lot. Hato ka long kumta seh ïa ka jingim ka jong ngi ruh? Haba U Blei u la leh bha ïa ngi, haba U Blei u la kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi, haba U Blei u la leh sbun haduh katta katta, hato ngin shu sngewkmen noh tang ha itai i por? Ne haba U Blei u la phah la u jong u Khun jong u Jisu Khrist, ïa kaba un wan sha kane ka pyrthei, bad ïa kaba un shah ïap ha ka diengphna, ïa kaba un siew ïa kata ka dor kaba rem, ïa kata ka jingkñia kaba khraw na kaba khraw tam, ïa kaba un pynim ïa nga bad ïa phi, ba phi shu kmen noh tang hangta, trai phi ïoh pdiang ïa ka jingpynim, phi kmen noh, bad mynta phi la ïoh pdiang ïa ka jingpynim, hynrei ngi i ba ka mynsiem jong phi ka la sdang ban pynjah, ka la sdang ban dait thah, ka la sdang ban jngai na U Blei. Hato phin shu kmen noh tang ba phi ïoh diang ha iti i por, mynta phi la jngai noh biang na U Trai? Bun ki briew kane ka sngi, nga kwah ban ong ïa phi, don hapdeng jong phi kane ka por ba phi la phah duwai ha ba bun ki shakri ki jong U Blei, ba U Blei u la kyrkhu ïa phi. Bad phim don khun, U Trai u la kyrkhu ïa itai i khun, bad mynta namar phi la ïoh khun, phi la klet noh ïa u nongkyrkhu. Phi la sngew mynlen noh pat bad une u khun jong phi, ne bad kane ka khun ka jong phi, namar ba phi la mynlen noh bad kata ka jingkyrkhu, phi trai U Blei un sngewbha ïa kata? Te dei tang nga kren ïa phi ban kyrsiew thiah ïa phi ha kane ka por. Kynmaw ïa kito ki miet kiba phi la ïam. Kynmaw ïa kito ki por ïa kaba phi don hapdeng ka jingjynjar. Une u lok uba phi ïashong ruh u la mut ban phet noh na phi. U ong namar pham don khun ngan ïeh noh, ngan leit sah ïing kur, ngan ïoh noh da kawei. Ka la pynkthang ïa phi, ka la pynjaw kito ki ummat sngewsih. Phi la ïam, phi la lynñiar, phi la phah duwai ha ki shakri ki jong U Blei, bad mynta phi la ïoh khun, bad phi la ïoh ïa kane ka jingkyrkhu, bad phi la shu kmen ha kato ka por, hynrei mynta phi la klet noh ïa kata. Phi la sdang ban phai na ka lynti ka jong U Blei sha ka lynti ka jong phi. Ne don hapdeng jong phi, phi don hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh. Ha ka por kaba mynshuwa phi don hapdeng ka jinghiran jong ka jingim, hapdeng ka jingeh kiba khraw, hapdeng ka jingdap ram kaba bun, hynrei phi la phah duwai ki shakri jong U Trai, phi la ïam ha khmat jong U Blei, ba U Trai u la pyllait ïa phi na kita ki jingeh ki jingïaleh, bad mynta haba phi la ïoh diang ïa ka jingkyrkhu, ka mynsiem ka jong phi ka la sdang ban pynjah ban shakri ïa U Blei. Hato ka long kumta? Don hapdeng jong phi ruh ba U Trai u la pynim ïa phi. U Trai u la leh bha ïa ka jingim ka jong phi. Ha ka por kaba phi pdiang ïa U Trai, ani ka mynsiem jong phi ka rhem ka pluh. Phim kwah ban shong ha ïing, phi shu kwah ban leit sha ka jingïaseng, phi shu kwah ban shakri ïa U Blei. Hynrei mynta phi la sngewthait wat ban kiew sha ka ïing ka jong U Trai. Phi la sngewthait ban leit sha ka jingshakri. Namar ba U Blei u la pynim ïa phi, U Blei u la kyrkhu ïa phi. Phi la sngewbiang, phi la sngewdap noh ha kita kiei kiei baroh, ha ki jingkyrkhu ki jong U Blei. U Lot u la ïoh ïa ka jingpyllait, u la ïoh ïa kata ka jingjop, u la ïoh pat ïa kata kaba u la duh. Hynrei u shu kmen tang ha kata ka por, hynrei u la klet noh pat ban aiti noh syndon ïa lade, ban leit noh syndon bad u Abraham. Em, u dang kwah hi ban shong marwei. U dang sngewbang ïa ka Sodom. U dang sngewbang ïa kita ki jingkyrkhu. U dang sngewbang ïa kita ki briew kiba don hajan jong u, kiba im ha ka pop, kiba dang ïa im ha kata ka jingïaawria, ka jingïatanglang ka jingim ka jong ki. Hooid, ïa lade um leh, hynrei u dang sngewbang ban don hapdeng jong ki. Kane ka long ka jinghikai kaba khraw kane ka sngi kaba mynta. Lada U Trai u la pynim ïa phi, ka dei ïa phi ba phim dei shuh ban don hapdeng jong kita. Phim dei ban kmen phi don ha ka pyrthei. Phim dei ban kmen hapdeng kita ki jingkyrkhu kaba U Blei u la kyrkhu ïa phi. Hynrei to ai ba phin ïasnoh bad U Blei. Ai ba phin long noh ki jong u. Ai ba kumba phi la duwai mynshuwa ba U Blei u la kyrkhu, kato ka jingkmen kaba phi ïoh te ha kato ka por, ai ba kata ka jingkmen kan long kumjuh mynta. Ai ba kata ka mynsiem ka jingsngewnguh em kaba phi ïoh ha kato ka por em, phin sngewnguh haduh mynta bad phin nang kham sngewnguh shuh shuh. Wat ai ba kan shu long noh tang kata ka one time event lane kaba shu jia tang shisien. Hynrei to ai ba kata kaba jia mynshuwa kane kan pynkynmaw ïa phi ha la ka sngi ruh ïa kaei kaba U Blei u la leh, ïa kaba phin sngewnguh kumjuh kumba phi la sngewnguh mynshuwa. Ba nga ngeit dang don shibun ha kane ka por ïa kaba bun ha kane ka por nga ïohsngew ba ki don kita ki syiem jong ka pyrthei kiba teh kiba khum ïa ka jingim ka jong phi. Ba U Trai u don hangne ban ïaleh, U Trai u don hangne ban pyllait ïa phi. Ba U Trai u dang don ban leh ïa ki kam ba ha ka jingim ka jong phi. Nga kwah ban duwai ha kane ka por na ka bynta jong phi. Nga kwah ban ai kane ka jinghikai ba phin sngewthuh ba khlem U Blei em phim lah ban leh ei. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi. U Abraham haba u duwai sha U Blei, ha kaba u ïasaid na ka bynta ka jong u Lot ruh, u pynkynmaw ïa lade ba u dei tang ka dewmet bad ka dpei. Ngi hap ban sngewthuh ïa kane kawei, khlem U Blei ngim lah ban leh ei. Ngim don ei ei. Lada ym dei ma u ba pyllait ïa ngi, lada ym dei ma u ba ai ngi ka jingjop, lada ym dei ma u ba ai ngi ka jingim em, ngim lah ban ïoh pdiang ei ei ruh em. Ka Baibl ka kren ïa kata, ka jingai babha, ka jingai bajanai baroh ki wan na jrong na U Kpa ka jingshai. Kiba ym shad shuh da ka jingkylla lymne da ka sngewsih, ka jingkylla, ka jingai ka jong U Blei ki long kiba ïaineh. Bad haba U Trai u la kyrkhu ïa phi da kine ki jingkyrkhu, to ai ba phi ruh phin long kiba ïaineh ha ka jingsngewnguh. Phin long kiba ïaineh ban mane, ban kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ba phin ïoh leh ruh ïa ka mon ka jong U Trai. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, "Bless the Lord, O my soul." Haba ong bless, kaba mut ba phin ïoh leh ïa ka mon ka jong U Trai. Bless kaba mut ba phin worship ïa U Trai, ba phin mane ïa U Trai. Bless kaba mut ba phin kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai da ka jingïaroh, ka jingmane ka jong phi, da ka jingshakri ka jong phi ïa u. Kyrkhu ïa U Trai ha la ka sngi. Namar dei ma u ba la leh bha ïa ka jingim ka jong phi. Wat klet noh. Ka Salm 103 ka ong, "Ko mynsiem jong nga to kyrkhu ïa U Trai. Bad baroh kaba ha nga ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong u. Ko mynsiem jong nga to kyrkhu ïa U Trai. Wat klet ïa ka jingleh bha ka jong u baroh." Shisha wat ai ba ka mynsiem jong ngi kan klet noh. Ka Baibl ka ong kumta ba u David, hooid, u compare, u sngewthuh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong u. U Lot u klet noh, hynrei u David u kynmaw. Te dei nangta u thoh ïa kane ka Salm 103, kane ka dkhot ïa kaba nga la pule mynta naduh kaba nyngkong. Bad ka dkhot kaba kham shadien ka ong kumne, "U la map ïa ka jingleh bymman jong pha baroh." U dei U Blei uba la map ïa kata ka jingleh bymman ka jong ngi. U dei U Blei u bym ju thew, u bym ju pynrem ïa ngi. U dei ma u ba map ïa ngi. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, "Uba shna ïa ka jingpang jong pha baroh." Dei U Trai uba pynkhiah ïa ka jingpang ka jong ngi. Dei U Trai uba pynkhiah ïa kata ka jingpang ba kynja mynsiem, ka jingpang kiba kynja doh ka jong ngi. Ka jingpang ha kiei kiei, ha ka ïoh ka kot ne ha ka ïing ka sem, dei ma u ba pynkhiah, bad dei ma u ba pynthymmai, bad dei ma u ba leh ki kam ba. To ai ba ngi ngin sngewnguh ïa kata. Uba pynim ïa ka mynsiem jong pha na ka jingjot. Ngi la dei ban jot, ngi la dei ban rem, ngi la dei ban long kiba la shah tim. Hynrei U Trai u la kyntiew ïa ngi nangta. Na ka jingjot u la pynbha pat. Na kata ka jingïap u la pynim pat. Hato ngim dei ban sngewnguh mo? Uba pynphong pansngiat ïa pha da ka jingleh isynei bad da ka jingisynei bajem. Shisha ka jingisynei ka jong U Trai ka long shisha ha ka jingim jong ngi. Bad kita ki jingisynei kiba jem jai jai. Ki jingisynei kiba kat ka jingisynei. Kumba u kpa ne kumba ka kmie ka isynei ïa i khun iba dang boiñ boiñ, ïa i khun iba dang lung. I da leh da kata ka jingleh kaba jai jai. Hooid, haba pynsum ïa i lane haba kylan umphniang ïa i lane haba pynkylla mo, ba plie ïa ki jaiñ lane haba pynkhuid ïa i khyllung haba i leh jakhlia, ki kmie ki kpa i leh da kata kaba jai jai. Da kata ka jingisynei kaba jem jai. Kumta u kpa ruh em, u tip ba ngi long kiba boiñ boiñ ha khmat jong u. Te dei nangta u leh ïa kata ka jingisynei kaba jem ha ka jingim ka jong ngi. U ai ngi ïa kata ka jingisynei ba jem. U pynkdang ïa ka shyntur jong ngi da kiei kiei kiba bha, kan ym pynthymmai ka jinglong samla jong ngi. Kum ka pu kane ka bam ka dih kaba ngi ïoh man la ka sngi, ka dei ka jingai ka jong U Blei, ka dei ka jingkyrkhu ka jong u. Ba ngi ïoh ban pynkdang ïa ka kpoh ka jong ngi man la ka sngi da ka jingkyrkhu jong u. Hato ngim ainguh? Don ki briew lei kiba klet tang ban ainguh. Don ki briew kiba klet ban duwai shuwa ban bam. Ka dei ïa ngi ba ngin duwai ban ainguh. ïa ka bam kaba ngi ïoh, kam dei kaba ngi ïoh namar ba ngi trei, kam dei ngi ïoh namar ba ngi ïoh hi, hynrei ka dei ka jingai ka jong U Blei. To ai ba ngin sngewnguh ïa U Blei wat ïa kita. Ngim dei ban sngewnguh tang ha kiei kiei kiba heh, wat ha kiei kiei kiba rit ruh ngin sngewnguh, ba ngin ïai kynmaw ban ainguh ïa U Trai. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, kat ban pynthymmai ka jinglong samla jong pha kum ka pukni. Ba dei hangta ngin duwai ha U Trai ruh ba un ai ngi ka bor ba kata ka jingïadei ka jong ngi bad u kan ïai long thymmai man la ka sngi. Kan nang ïai samla, ym dei ba kan nang ïai tymmen ha kata ka jingïadei ka jong ngi bad u, hynrei kan nang ïai thymmai, kan nang ïai samla man la ka sngi. Ba dei hangta haba ong samla, ka mut u samla u don ïa ka bor ban kiew ïa ki lum, ban hiar ki them, ban ïaid, ban leh ïa kiei kiei kiba khraw. Ba ka dei kata, ai ba kata kaba kynja mynsiem ka jong ngi kan long kum kita ki samla kiba lah ban trei khlem da thait, ba ngin shakri khlem da lwait noh ïa U Trai. Ma nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. U Trai shisha u nang ai bor ïa phi. Ïoh ïa kane ka jinghikai na u Lot. U Lot u la ïoh diang ïa ka jingpyllait, u la ïoh diang ïa kata kaba u la duh pat. To ai ba ma ngi ruh ngin ainguh ïa U Trai. Ym dei ba ngin ïeh noh noh lane ban ïaid biang la ka jong ka lynti, hynrei ba ngin wan phai sha U Trai da ka jingïaroh, da ka jingmane, da ka jingsngewnguh keiñ ha U Trai. Nga ngeit U Trai un ai bor ïa ngi ha kane ka sngi ba ngin ym klet ïa ka jingleh bha ka jong U Blei, bad ba ngin shu ainguh, ban mane, ban ïaroh ïa u ha la ka sngi. To ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Trai, nga ainguh ïa me ko Pa ïa kaba men kyrkhu, Trai, ki jong ki briew ki jong me. Nga tip me la kyrkhu palat ïa ki. Nga tip ko Trai me leh palat shibun ki kam bah. Trai, ki im kumne ruh ka dei tang da ka jingaiei ka jong me Trai. Ki long kumne ba ki long ka dei tang da ka jingisynei ka jong me. Bah, nga kren ïa phi ha kane ka sngi ba U Trai u la kyrkhu eh ïa phi. Wat ai ba phin klet noh ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim phi kong. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi, phi ïoh ïa une u briew babha, phi ïoh ïa une ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi, ka dei da ka jingbha ka jong U Blei. Wat ym kmen tang ha ka sngi ïathoh, hynrei phin kmen man la ka sngi, phin ainguh ruh man la ka sngi na ka bynta une u briew, na ka bynta ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Ma nga da duwai, nga da kyrkhu ïa uwei pa uwei ha kane ka por, phin long ki briew keiñ kiba la sleh, phin long ki briew kiba ainguh, phin long ki briew keiñ kiba sngewnguh ban ainguh ïa U Trai bad ban bud ïa U Trai. Wat ym kmen tang ha phi ïoh ha iti i por, hynrei phin ïai kmen ha la ka sngi. Namar u Nongkyrkhu u don bad phi, ba u Nongpynsleh u don bad phi, ba uta uba leh bha u don bad phi. Ba phin ïai ainguh, ba U Trai ruh u khmih lynti ïa kata, ïa kaba ngin sngewnguh, ïa kaba ngin ainguh ruh man la ka sngi. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Kano kano ka mynsiem kaba klet, kano kano ka mynsiem kaba sngewbiang, kaba sngewdap, kita baroh kan jah kan dam noh, hynrei ai ba ka mynsiem jong ka jingthrang, ka jingsliang, ka mynsiem kaba sngewnguh kan long man la ka sngi ha ka jingim ka jong phi. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi, phin ïai mane ïa U Trai, phin ïai shakri ïa u ha la ka sngi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen bad amen, amen. Trai un nang kyrkhu ïa phi. Ngin sa nang ïashem pat ha kawei pat ka episode lashai ka sngi, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen.